Khubor ka Batesi TV. U Bah P.T. Sawkmie, MLA barim, u la ban jur hor kit hor dang, ym dei ban ai jait sha u kpa, ïoh poi sha ka shongsang shongma. U la pynpaw ïa kane ha ka 3 tarik u Kyllalyngkot 2025, ha ka sngi ba ka kur Sawkmie ka la leit noh jingïarap sha ki artylli ki longïing ka kur jong ki, kiba la mad ïa ka jingpluh ïing ha Mawlai Nonglum. U la pynpaw ruh ban ai jait sha kiwei ka long kaba ma bha, kumta donkam ban ïaineh ha la ka jong ka jait ka kynja. U la kyrpad ruh ïa ki kur Sawkmie ba kin mih shakhmat ban pyntip sha ka kur haba jia kino kino ki jingjia ba sngewsih. Naba la seng ïa ka kur Sawkmie ban ïakit ïabah haba don hapdeng kano kano ka jingpang jingshitom bad ki jingeh. Ha kum kane ka por haba ngi don ha kane ka ïing jong i kong, ngi lah ban ong ki kur Sawkmie jong ngi ka long ma ngi ngi la jia kum kane ka jingjia. Ma ngi kur ki jong ngi ki la pang ki la shitom. Kur ki jong ngi ruh ki la mynta ki don ha ka jingeh. Shano ka jia ka kur Sawkmie? Ngi ong tang kane kawei, ka kur Sawkmie hadien shisnem ar snem mynta ka la mih. Wat sha kato kam don, ka lah ban ong ki don ki unit ha tang shane shapoh Nongwah bad shane shapoh Tyrsad jong ngi ki don ki kur Sawkmie. Ym shym la form ïa ka central body baroh kawei. Hynrei hadien nangto katto ne por, hadien jong mynta jong nga, ngi la form noh mynta ïa kur Sawkmie ka central body. Haba na ka liang jong ngi la ïoh na kitkam, hadien ngi la ïoh na kitkam, kine ki parsa ki para jong nga, ki mama ki jong nga, kine ki la shim ka jingkhlieh ban ïa kit ïa bah. Te nga ong nangne shakhmat ki kur ki Sawkmie, sngewbha ba na ka liang jong phi ka don kano kano ka jingdonkam, na ka liang phi pyntip, na ka liang ka kur ka Sawkmie ngin don ryngkat. Hooid kiba la paw social media, na ka bynta jong ngi ka long ban ym pyntip ka la biang, ka bynta jong ngi ban ïa kit ïa bah. Ki don hapdeng jong kata kiba ym shym paw, kaba na ka liang ki kur Sawkmie ki kwah ban ïa kit hi marwei. Te nga ong peit ka kur ka jong ngi kan don ryngkat bad phi ha kano kano ka bynta. Ka jingdon ka kur Sawkmie bad kiwei kiwei ruh mynta ki kur kiba ki ïaseng na ka liang jong ki ka long nyngkong nyngshap ban teh rasong ïa ka kur. Ka bynta ba ar ban don ryngkat bad ka kur. Ka bynta kaba lai ban ïa kit ïa bah ha ka pang ha ka shitom ha kano kano ka jingjia kaba ki ïakynduh. Kata ka dei ka bynta jong ka kur. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga ïa baroh ki kur, kur Sawkmie, ha i bor barit da ka jingisynei jong U Blei ngin pyrshang ïa kaba na ka liang jong ngi ban teh song ïa ka kur ka jait. Haba ki kur ki khlaiñ, ka jaitbynriew ka khlaiñ. Haba ki kur mynta ki tlot, ka jaitbynriew ka tlot. Ba ka shong eh mynta baroh mynta ki don na ka jong ka kur ka jait. Te na ka liang jong ngi ngin pynksan rngiew ban pyneh ïa la ka jong, ban pynkhlaiñ ïa la jong ki kur ki jait. Ka jingkyrpad na ka liang jong nga ka long khamtam ïa baroh ka Bri u Hynñiewtrep. Ba mynne ngi don kiba la form sha ka kur, dang pat form, dei na ka liang ka jait kynja ngin ïa bat, nga ngan bat skhem ïa ka kur ka jait Sawkmie la jong ban pynskhem, ban pynkhlaiñ ïa ka kur jait Sawkmie. Hor kit hor dam, ngan ym shah ka long ba na ka liang jong ki kur ki jait Sawkmie jong ngi kiba la mynne kiba ha kane ka generation mynta ba kin nang ai sha kawei pat ka jait. Kata ka dei kaba nyngkong nyngshap ka long ka jingkwah jong nga hor kit hor dam. Ym tang ka jait Sawkmie jong ngi, baroh ki jait nga ong tang phi, haba la kha ïa phi na ka jait Syiem, haba la kha ïa phi na ka kur Lyngdoh Nonglait, ong neh ha ka kur Lyngdoh Nonglait, neh ha ka kur Syiem, neh ha ka kur Sawkmie, neh ha ka kur kaba phi don, ne kur Kharkongor, ne ka kur ba kiwei kur, neh hangta. Hor kit hor dam na ka liang jong phi nga ong peit ka jingpynai jait sha kiwei. Khamtam ka kur ka jait, kata ka long bakla. Khamtam kaba ngi kieng na ka liang jong ngi ïa ka shongsang shongma, kane ka shongsang. Kane ka shongsang kaba ma bha. Ha kine ki sngi mynta ka don kawei ka jingjia ha kawei na ki kur. Haba na ka liang jong ki, na ka liang jong ki la poi ka por ban thoh shongkurim. Haba na ka liang ki la pynbeit, namar u kpa u don wei ka jait, ka kmie don wei ka jait. Na ka liang jong ka kmie ka la ai jait sha u kpa. Haba na ka liang jong ki ka don ithmu ban pynbeit noh mynta ïa ka shongkha shongman. Dei nangta ki la kwah ban, na ka liang jong ki ki la sa ban wad ka long ïa ki kur ki kha ki jait, ki jait ki kynja. Ki kur ki jait kynja na ka liang jong ki ki ong peit na ka liang jong ngi ngim don mynta shuh bad phi. Ngin wan man kaba jingthoh ïa ki khun jong phi. Ne ngim dei shuh ka kur ka, phim dei shuh ka kur ka jait ma balei la pynkylla ka long la pynkylla jait. Ong ïa kane ka bynta na ka liang jong ngi, ïa ki don ha ka jong ka kur. Kaei ka jingmyntoi na ka liang jong ngi, nga ka dei u Sawkmie. Ki khun jong nga ka don jait Syiem. Kaei ka jingmyntoi jong nga kaba nga ïoh na ba na ka liang jong nga ka long ba ki khun jong nga kin ai jait Sawkmie. Kaei ba mih nangta ka jingkrum ka jingkram ha ïing ha sem, kane ka jingpait ïapra. Kata ka dei kawei. Bad ka bynta kaba ar don sa kawei ka jingjia. Sa kawei ka jingjia kaba sngewsih bha. Hadien na uwei na khun jong uwei ka kur la khlad. Ynda la khlad ki la pyntip ka long ïa ki kur ki jait jong ki. Na ka liang ki kur ki jait jong ki ki la shong mar mar. Ki ong peit na ka liang jong ngi ngin leit kum ki briew, ym kum ki kur. Ba balei ki la kynja, na ka liang jong ki ka long ba ki la kylla jait. Sha kawei ka jait. Te nga sngew ban ong na ka liang jong nga, na ka bynta ka jong kito kiba, na ka bynta kito kiba kwah ka long ïa ka ban pyrkhat ban ai jait. O ba na ka liang jong ngi ka long kum u kpa ngin shim jait. Ka kmie kan ai jait sha u kpa. Nga ong horkit hordam. Na ka liang jong ngi ka long ha kane ka generation ka mynta. Nga ong ngin la kumno ngin pynkhlaiñ, ngin pynkhlaiñ, ngin pynsan, pynep bok pyrngiew la ka jong ka kur, la ka jong ka jait kaba i mei i pa, i mei jong nga i la pun ïa nga 9 bnai. I mei i pa jong nga i la kynnoh hapoh shadem, 3 snem mynta hapoh shadem. I mei i pa jong nga shibun, i mei i pa khamtam, i mei na ka mei, i mei na ka liang i mei i la pun i la kha. Shibun jynjar eh, ka shibun jynjar eh. Balei na ka liang jong nga ynda hadien habud, na ka liang jong nga ngan ai ra sha kawei pat ka jait. Lane ngan shim jait ïa kiwei. Kata ka long bakla haduh katta katta. Te nga sngew ban kyntu na ka liang jong ka Bri u Hynñiewtrep jong ngi. Kumba ong mynne, haba im mynta ka jaitbynriew, haba im ka jaitbynriew im ka kur. Jaitbynriew nyngkong, wan ka kur hadien. Namar khlem ka jaitbynriew ym don kur. Te nga sngew ban na ka liang jong ngi kiba don la ka jong ka jong ka kur, ngin pynkhlaiñ mynta. Te nga sngew ha kane ka por mynta. Hooid, hooid, kaei kaba ngi don na ka liang jong ngi, kaba nga kren ïa kane shaphang ka kur. Lah ban ong na ka liang jong ngi ka dang ka shong ha ka mon, ka shong ha ka mon jong nga bad i lok jong nga. Kata ka dei ba sha. Ym lah mano mano ka long ban pynbor. Dei nga pyntip ïa phi. Ka khubor jong nga, ka message jong nga ka long ka complication. Ynda la shai ki khun ki kti jong ngi, ynda khun ki kti jong ngi da heh ki la san. Haba na ka liang jong ngi lah ban ong ngim don shuh ha kane ka pyrthei, ki khun ki kti jong ngi kan buh jingeh. Ki la klet noh mynta ïa ka jinglong ka jait ka kynja noh sha noh. Te nga ong khnang ban na ka liang jong ngi, ngin ym mad ïa ka jingeh ka long ïa ka future jong ki khun ki kti jong ngi. Bad shuh shuh ka don kawei ka bynta. Ba sngewsih ka long ki don para jait ki shongkha. Para jait ki shongkha, ma balei ha ki por mynshuwa ki myntip. Ki ai, lah ban ong, ki ai da ka jait ka long shong, ki la, lah ban ong ka long shortcut, ki ai full. Ka poi ka por ba ki shongkha. Don uwei u paralok, don u paralok jong nga. Ïa uta nga ong kur. Para jong uwei pat dei, ïa i lok jong u, jingshisha dei ban ong kur, ngam nud shu ong kur. Ma balei, namar ba ka la bakla haduh, por ba sha haduh mynta ki khun ki kti ki la heh ki la san. Ym lah ban leh shuh. Te ngam ong shuh, ma balei namar nga sngew ba ka la bakla ka system naduh ki por mynshuwa. Ngim kwah ka long ba na ka liang jong ngi. Na ka liang jong ngi ka long ba, na ka liang jong ngi ka long ba ngin nang pynbakla ïa kane, ïa ka jinglong jingman jong ka jaitbynriew jong ngi. Ngi don ka jaitbynriew ka jingpait. Ka jinglong kyrpang jong ngi ka dei ka kur ka jait. Ngin pynkhlaiñ ïa la jong ka kur, ngin pynkhlaiñ ïa la ka jong ka kynja. Bad nga ong ha kane ka por mynta, ka kur saw kmie. Ym na ka kur saw kmie. Nga sngewkmen ha kane ka sngi mynta ba bun ki kur kiba don hapoh ka Bri u Hynñiewtrep ki mih shakhmat. Haba ki para, haba ki kur ki jait ki mad jingeh, ki don ryngkat. Haba ki kur ki pyrsa ki para ki pass bha, ki kmen lang. Haba ki kur ki jait ki leit ban pule shabar, ki don lang. Te nga ong mynne ka long ka kur jait saw kmie jong ngi. Nangne shakhmat ngin don ryngkat bad phi. Pyntip na ka liang jong phi. Ha kano kano ka bynta, ha kano kano ka bynta ngin don ryngkat. Te ha kane ka por mynta, sa shisien ka jingsngewnguh hi sha U Blei Trai Kynrad, ba U Blei u la don ryngkat na ka bynta jong kine ki kur ki jait jong ngi. Da kyrpang na ka bynta jong ki, U Blei un kyrkhu ïa phi, kumba ong mynne na ki nongkren, ka long ka jingduh bakhraw, ban duh ïa ka ïing ka long ka jingduh bakhraw haduh katta katta. Hynrei ngin hap sngewnguh bad U Blei, khublei shibun Na Blei. Ka ïing la duh, hynrei ki khun ki kti jong nga ka la i kumne kumba long mynta. Kumjuh na ka liang ki kpa jong ka ïing, na ka liang ki kpa jong ka ïing, na ka liang phi mynsngewkmen, ba ngi la duh ka ïing ka sem jong jingim. U Blei un sa kyrkhu ïa phi. Kaei ka bynta jong phi ha kane ka por. Donkam ban duwai bha sha U Blei. Blei, ngeit skhem ba Blei, ka ïing la pynduh, Blei ngeit skhem ba tip kham bha, ban sa plie ki dak lynti kiba kham bha na ka bynta jong ngi ba ngi mad ïa kane ka jingsngewsih.